Wei ki ki. U Bah Ardent da i ktien wa he i kam em em. Ho tang i bor um ïa u pli da ka man u ïa u da i kam. Te i la ïa u ka bor u khro wa kti u ïa u leh ki kam. Da ong ki. Waroh dang im hapoh ka sorkar Assam. Hynrei haba phi la poi ha kane ka shnong, ha ki snem 72, da ïa state kane ka state Meghalaya. U nongkong u MLA, u nongkong ïong kane ka state Meghalaya ne ka u ma Bareh. I burom ba ïong ma Bareh, ka u MLA u nongkong ïong i na kane ka dong ka thaiñ ïong i ne ni. Mar ïa jop u snem 73, u wanrah u kiti ki battalion ha iti ka ma buh. Buh ïa u man ki nongshong, ïa u pynshngaiñ ïa ki nongshong shnong. Ïa u dam u tingsar, ïa u dam ïa u ïada ki i wan i wan jingeh. Te ïa u kata ka jingkitkhlieh ïong ka sorkar Meghalaya. Mar ïa u ka state ïa u man. Em man sket ka jingshngaiñ ïa i ka i nongshong shnong. Ha kiwa bun tylli ki bynta na ka por sha ka por. Te ïa i kat ha kiti ki por kane ka Assam ka nan lait na Hamren ka butuk ka kini thaw shini wan wan la. Bu em ka wan ka wan la. Hynrei hadien katto katne por da man poi wan kane ka sorkar Assam ka wow shong ha Pangbong. Ha Pangbong te ka shong ha Pangbong te i shong i te em i wan i wan la. Hynrei hadien hadien nang ku ko ha zero point. Te u Bareh ha i por u jop u, u da ïa u ïa i ka ki nongshong shnong ha u Lum Dorbin ha khang khatwi, ong u pud ïong ka Meghalaya to em u nei ni. Te lei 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 u pud ïong ka Meghalaya em u nei ni. Te ïa i sakhiat ha kitu ki por ka da dep te i ka da ïa em kti ha kane ka imlang sahlang. Te kata ka shnong Stong Lapar ka da dep i u thung kseh, ka da dep i u pynleh waroh i ka shnong ka Assam em u ka pynbor. Uta u Lum Masu u shong ka itai leh u da thung sla sha thung i ko ka shnong Khanuli u beh ka Assam ïut ko. Ko nong ïoh phi pat ba? I dang ïoh ïoh phi. Bad ko ar wan ko le wan thung ko sla sha ko. Hei ta shiliang hani ba kre hei ta ha Smathowa. Hei ta leh mih ka paidbah ryngkat u ka magistrate ka Nongrang ka da hei por wa man magistrate ka Ripnar. Ripnar Umulong. Hei ta leh wa ka pli hei rukok kam tu. Ïa ri beh ka sorkar Assam hei ta u thung sla sha ko. Jop i. Hynrei ïoh i te jingïarap ïong ka sorkar. Na ka wi ka sorkar, sha wi ka sorkar ïoh i. Mang maling i jop bai na dong ha dong. Ha ki por ki ku da dep shadien. Em mar i jingeh ïoh i ïarap ka man bai ko jop. Kat ïoh em kari ïoh jop. Ïoh synshar kani ka NPP. Te ïoh sket ïa kata ka jingduh bor i kam ka shnong ka thaw ka wa. Ha ki por ki ku da dep shadien. Em mar i jingeh ïoh i ïarap ka man bai ko jop hi kani ka Assam shuwa wan ka ong ka tur pura. Na ki snem 74. Wan ko ha kani ka lum jingtip ha Khanduli. Mut ko shna kem ha Khanduli direct bai. Te i ka ki nongshong shnong Khanduli ryngkat u ka sorkar hi ïa klam te beh i ka te ïut ha zero point. Te neh beh ko ha zero point. Ka sha u bha la ha ka por ko jop nongkong u pynkreh ka sorok naduh ni na Jowai haduh ha zero point. Hynrei kam man katni ïoh phi man ka zero point da rah ïa ka ha Khanduli. Mem ni ka wan gon ka tai ka hu ïa thaw ïang ka ri ka hei tai leh. Ha ki por dep te kun pynïeng ka kun tympra ni ïong i. Kun pynïeng kun ïong i paidbah i jop bai ni. Hynrei mynta jop dong ma sha bha wan. Nalor wa man u minister ong u nong u ha khlieh duh ïa ka na ha ka sorkar NPP. Hynrei naduh u jop da u ta ka tai ka ïung hei tai la ïoh ka u ne ka chipai hei tai la ïoh ka u ne. Te ka ïoh kat te leh sha kiti ki um ïoh te ïaroh ki ong ki man u ni u hoi na. Ki surok ki u kreh u leh ne ni namo syiem ko da mut kreh sha Makoi Ram. Poi pyn hei te dat ko ka ka riu. Nga leh em lang hei te por dat ko ka mynda phone ki sha u long ïur ïa ïap na. Ka u te mo nong mi ko ko ïa dai ka ri. Oh, ïur ïa ïap hi. Ïa ka ri te shna shna ka. Hynrei nga ïoh sih man kini ki nongshong shnong man ïoh shna ïa ite iwa shah leh beiñ ïa hini thaw. Bad ko ïoh sih haduh katta katta man kini ki heh shnong ki u da em iwa kam man katni ki u da thung bad ki u da ïa kyrshan bad ïa u ma sha bha. Katta jingjar ka shnong la ki lo ïoh ki jingjar. Jan dei u lang ki shnong ka thaw ro. Ju ïoh bhi u mih ka khubor hapoh assembly kam man kat. I ka ki nongshong shnong pynpaw ki jingsngewsih. Te ha kani ka rukom te man i ïa myntoi u leit duh ka ri shnong iwa ka ding thang ding chitri lem em de. Te ha li ka hator le waroh de em ka chaitai. Te Te ka sorkar ïoh ïa ni jia katni le kam em u buh ko. Ni te da te kyrpad i le ïa phi media la ong phi te klam mani wa shu klam he ne. Kyrpad ïa phi la wan li pait li pait ïoh ïoh pynïoh ïa da i phi ïa te jingjia waroh. Zero point le wa kam man kani em ha pyrdi chnong. Ne te naduh kita ka khreh surok le kut ka ha chnong. Ki surok ki wa khreh u le naduh ka ha chnong. Ki da nu ka la ha ka ram le kut ka ha chnong. Ha ka wi da ka sngi ko da ïa phah khnang ïa u tu u mon lang. Ki dang chong chnong sñiawsih kthang bha ki ka tu ka jingpynmih media ïong ki ka wa kat u chairman chnong. Wo kat u chairman chnong, wo to pait ïa ka chnong ka thaw, kat u assistant rangbah chnong, ryngkat u rangbah chnong. Kat kitu ki kyntien ki da klam, ki da pynsñiawsih ïa ka chnong ka thaw, ki wa, oh, ïaroh ki u to MLA, ma sñiawbha. Haduh da palat bait, tang wa i ïoh i man i te jingïaroh ïong ki man da bakla. Hai wa nor ki la ong wa hani ha Khanduli hi man pait da phi pait ba, pait da phi ka pyrthai. Kata to ko sñiawsih da ko ong. Pait da phi ka pyrthai waroh ka wi. Hawa uiñ me chnong Khanduli. Kitu ko sih dur to ki nongkyrshan pra. Kitu ko sih dur to ki nang in. Sñiawsar nga i hei pait i te man ha chnong Khanduli bu em ngam te. I ju ïa man i ka imlang sahlang. Chi yung chi sem, chi kur chi jait, chi chnong chi thaw, lada chi tu, lada chi tom, lada jynjar, la suk la khuslai em lang shirup. Kat wa u chairman chnong da ong bai u mar khmat. Kam man katni ka chnong ka thaw pynpaw jingsñiawsih. Wat ha chnong ha u ïa chem nga ka u bru he la sñiaw chola chowan ïa klam ka bru ong ki he sih dur na he miat dur na bai. Te nga ïoh kani ka luti bere to man ko ka jingïachoh ïa dat ka lim to ko ke ni bha. Kata ka jingkheiñ sih dur ka jingkheiñ miat dur bi ha chnong ha thaw am to ïa ke. Te nga pynpaw ka jingsñiawsih ïa ni i jingklam ïong u ni u chairman chnong. Bad ïa ju le u rangbah chnong u ring ïa tu. Ka rukom te nga than de ïa tu man bai ai jingpynbeit ïong phi ha ka tu dukan ïa psiah phi te ïa ring phi ka video. Te la kwah mi u tip ïa jingsakhiat. Shaphang ka jingeh ko man khan wi te li kylli kut ïung. Te ka man ni ne phi ïa ro u kat u ma sñiawbha kam em de kat u ma sñiawbha em de. Duk san ngut ïa chong phi ïa ring video phi pynsñiaw phi. Te kylli kut ïung mai phi ka man kani suk phi mo jynjar phi mon da. Chong hai tum de. Te che da. Katu ka rukom klam u tu chairman chnong kap tu. Ïa wi ong ki nongkyrshan pra da ki bru ki sih dur. Bai ma la lai ki ko ka chnong Khanduli ïoh ïoh ki tu ki sih dur ki nongkyrshan pra. Kyrshan pra. Te kam man ïong wa he ïong chairman chnong da. Ki nongïalam chnong tu ho pynpharia ka chnong ka thaw kam tu no pynïapher ki bru ki sih dur ko wa miat dur mana. Hoi ka roi. Hoi ka. Tu han ju ru kyrshan na ka NPP u dang kyrshan pra. Dang sah thied u. Dang sah thied ni ru ma. Dang thied rai ni hi. Yu ka bisa. Bun bun yu ka. Tu ki klam kam tu ko. Yu ka bisa ma. Sah thied na yu ki lok ki jur hua. Ni ha ho pai kam tu ne. Ïoh ka pisa wa sih mo sih ïoh mo. Ïoh no pisa wa sih. Ïoh phi wa pai kam tu na te mut. Ki nongkyrshan ïong ki nongmihkhmat ïong ki party baroh ka em ki nongkyrshan NPP, ki nongkyrshan VPP, ki nongkyrshan Congress, ki nongkyrshan ki UDP. Te kat ka mo man kane te ka mut. Ïa dei ïa kup ki iju hi. Ïa chem ki chem ki chem ïa klam ki iju hi. Ïa maya sa ïa ki ïa kreh hi kam. Lane ki imlang sahlang ïa kreh lang hi kam. Te kam nu wan ong wan ki tu ki sih dur man ki tu ki sih dur em ki em lang ki chirup na. U wan tu pru jan sih dur u. U ha pan chewi. U ha pan chewi ta pan chewi. Mat leng, mat leng. Man ka tu man ko sñiawsih ïa u shnong thaw kan tu man. Man lada karo man la man pharia ïa ka jaitbynriew te man ko saja ruh. Sñiawsih shu ong mhoi. Ka kam te kam ki tu ki ktien ka mut ma ïa sa ka mhoi klam ha. Ka shnong ka thaw ri bha. Ka shnong ka thaw ri. Kam ki tu ki ktien klam da shu ong ma da pun ki nongkyrshan ïa ki da sñiawsih bai ki. Sñiawsih da sa kam tu eh. Ïa kane ka NPP shisien ïa poisa ka kum kheiñ snieh ruh klam. Wa da sa da sa thied. Ïa ïa phi klam ga ïa hok ïa klam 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 ïa ïa man klam ga ïa man. Ïa kata ko jia kata ïa ki put ki sam la kam la i klam kam man. Ngam ïaroh man pyrem ïa ki sorkar ko da dep shadien waroh. Man duk ïarap ba ïa i kreh ba ki plim em dang kreh. Hynrei ha kane ka NPP te shna siat duk bor siat da palat ba sa. Kata man ko ïoh sik sik sa. Ki ïong ka NPP le kam i hi man ngi pli. Te dei kat Surman Shnong ba pynpher ïa ka jaitbru. Oh, Surman Shnong. Kam wa da. Da u Surman Shnong jong i jing ka shnong. Tang wa kwah pynpher ïa ka shnong. Kam pynpher ïa ka dong sa dong. Ka particular ka her na. Ka her hi jing. Ka her hi jing. Nang bom pu em u rah u sñiawbha u pud na pdeng shnong Khanduli. U ïoh ïoh bha u MLA. Mynta rah u pud na pdeng shnong Khanduli. Hei te ïa rah u to u MLA u bha u bha u bha. Sorkar nang i srup. Iwan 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 jingeh ïong i. Sorkar u MLA ïong i em lang srup. Te leh em te ka kat ki nang mynshuwa, ym ju kyrshan u. Ma ïoh u bha sorkar, system kyrshan u. Ym ïoh u bha, hei ar term ym ïoh u bha sorkar, kyrshan nong. Le term me u sñiawbha, ym chem u kyrshan. Mynta pom u pud ha Khanduli, nang hei te kyrshan u. Ym ïoh u to u Surman Shnong wa kla di ler. Kum shnai jingeh. Mati. Ha ki dei sakhiat ba ong ro sorkar da shisien kyrshan u, hei ar te to kyrshan u. Da ne hei bale to kyrshan u. Du ne na kyrshan u. Hei bale na kyrshan. Mane poisa da. Mane poisa da kyrshan. To, mane ko pud ha Khanduli. Da ïa ro ka ni ko mane bia wa tirkhei bha bia da ïa u ro la da. Ha Khanduli ko. To MLA u tirkhei. Ïa tu da snem. Ïa da snem kwah ba di ka pud ïa pud. Da snem kwah u poi Assam. Tang wa ro MLA ngi gi. Mane poi ha u ma sa wa. Ïa u pynpoi to pud na jru poi pdeng shnong Khanduli. Kmen u. Kmen u, jur kmen sendar u. Pynpher wa ka jaitbru pa ka shnong ka thaw. Kmen dur, ong si dur. Ïoh de u ïai te ma nyu kai u kñang kse u do sa. Ai de lo ka pynbeit ki le nga sa men da nga mbeit ïa nga hok pra beit. Kin tang kita ku dio bai sa la de. Ai u paidbah ïong ka shnong ka thaw ïong ro te man i khamtam na border. Pai phi kam ka pli ka pangap la ka ti ïoh phi. Kamon. Tang da pam lut ro i da madan madia ha tu. Ka ti dang ta ka sra ka ba lam ïoh de. Traktor lor ko ka. Ka sra ka ba ko da ïoh ga jingeh ïa ka ni. I kita ka ïoh bha i na i te da i na i paidbah i ro. Hapra sdang ka. U paidbah haduh 28. Manda jop 28 da la da ïoh ïoh to ka mo de sket da la ïoh rom hoi da ri wi don. Ka ma ïa klam ïa pyrta ro wi. Em u ong u to pra wa hoi be une. Kam ong ïoh khon ïoh phi. Ho pam u khon. E bei, nre be ki hali ba de e kbai pha mar ba nga e na chau rep khon. Ïoh pat. Khlem e na phi ïoh phi ïoh i jingdong khon. Wa khon u kam mon u kra hok mo, u kra hok mo. I kam pat ba ïa hap e na i se. Te pat mana ïoh i bor se o ïoh. Ni sorkar NPP de. Da bun snem ïoh u synshar ïoh mo i hap noh i ka se. Te ka pra le ïoh i ju i kam sorkar NPP hi man ko da na ba noh i ka se. Je de ki bi tu ban se. Ïoh phi, lada da im kyrsan ïa u pra. Mynda nang ïoh asur kok ui. Da pani ki u kitem e phi paidbah. Te ym ye u leh ïa u kwah ine. Lada i paidbah rynti i. Kyrsan i e ti mynti diang i chibor ha u pra. Kate lada u pra ym leh hok u. I nang ïoh ïa u kynnoh. Phi ïa duh i ktien ïa u kop mynta phi ïa kam kreh mynne. Te lada im kyrsan i. Ym poi u kata ka thong wa mut u. Jop u i nang. Ym toh jop ki party, ym jop kini ki nongïalam pra i nang, phi ïa em kyrsan, em kyrsan phi i de im ye u kreh ïa u mut i nang. Toh jop ki i. Ba bin ba bin kani ka state Meghalaya u kreh ba u kyrsan ha u pra de. Ïa u pait sa, haduh kat wan i de rukom kreh u pra. Ïa u ïoh. Wei ki ïa u ïoh sa. U Bah Ardent te duh i ktien wa heh i kam em em. Ho tang i bor ym ïoh u pli da ka man u ye u leh i kam. Te i la ïa u ka bor u khraw wa kti u ye u leh i kam. Nga ai da ong phi, nga ong khana i phi. Lem man tham nang em se nong ta pra le. Duh u kular u leh, u leh bha, u pynduh i jingbam sap. U leh bha i ka state ïong i dang. Ong u ta pra i bet, ïa u pait ïa kat wan ti jingleh sket ti. Ïa u pait, lada im kyrsan i da ïoh phi jop i nang. Ong ki wom e la phi dem ye u kreh na. Da ïoh kyrsan i ki pyn ro kyrsan i ki de men poi ki de ka thong da. Ïa u ïoh ïoh.